Ti hakaba ne ko na shap nga ai khoble ya pi iwe pe we ling ba jung ne ka channel ka jonga nga ai khoble karpang ya phi ki khun jung ka bri nyo trap nyo skum ba nakalyang jonga nga ai kar kantin kur khu kur do ya phi ba pinang yo kamet ka ba shat ka ba khlan ba pinang yo ru ka jumut ka jum prakhat ka ba shit ka ba shai ba ka ba khut ka ba suba khnang ba ka ri ba ka jat ben riu ka jungi kalong ka nuksa ya ki pateng ki jungi ba kilong ru ki dinjat namata jonga ba jungpi kumno ngin hikaya ki te ngai khublei kerpang ru ya ka voice of the people party bat nakalyang jong ka voice of the people party ngitip ba kumbakila ong ba kadai sha kata ka party ka ba tibriu tiblei ka ba dei kata ka party ka ba kwa banrat in khong ya kata ka bomsap ka bampong te dehalar kata ka nongrim ba nakalyang jong ki babun ki balang ki riu pai ba ki bala apply ya kadika tiket MDC ha ka ban yakun ya kadika MDC banwan ha kadika snem haus nem bat mai u banwan haus nem arajar arpusan tina galiang jongki bun ki babun ki balang ki apply bat donru na pleng jongki ki bomyo tiket bat donru na pleng jongki bakil ayo bat nagaliang jongka voice of the people party nagaliang jongka party kala accept halor ketika application ka bakila apply ya ka voice of the people party halor ketika tiket MDC tika ka banga nga snow lungo bat nga snow bat nga snow scam ha bat nga snow kat ngan bang mo bat nagaliang jongka party kamkut halor kita ki tiket ki baki hi nagaliang jungino ki brio ki bala apply bakin yo kita ki tiket kampat kut yaki kampat kut yaki kadang don pat ka training kadang don pat ka training kadang don pat ka jikai kumno ban yo lengba ki jikai hakano ka dur ka baki hi ki hikai ya ka ban yadei na banta kari bat ka chai benreu bat kano ka kam ngaong epi baka kam MLA baka kam MDC baka kam nangmi khmat kanong ka kam sensar khadar ngaong epi ka dei ka kam yap bat ka kam em kadai ka kam yap bat ka kam em bat tang shu bakla lakot tang shu bakla lakot batang si kenten batang si sai ngitam ngaong epi kadon ka jima na mata kari bat ka chai benreu de har ka nongrim bat nakaliang jong ka voice of the people party ka ai kum ka training ka jikai na mata kiri candidate haswa bakin le turthma syaka madan balik fire syaka madan bat kita ki nongsun ki jongka ngitip lak ngitip ba kino kanu ka department bat kino ki companies ki ba don hapo jonga ri ka raj hapo jonga perthehi barok kawe ki yo kenja ka training ka ka jumut jonga ka training kalong kum kata ka jikai bat kum no bat pen expert susu ya breu haswa ya ka ba un jon ya ka kam bat haswa ya ka ba un lek unile thma ha ki maran thma balel ai training ki khnang ba maki kin laj na kijing mansau khnang ba maki kin laj na kijing na ka jingyap din mak ka daw ba kanu ka kam ki ai bet kin jaka ka training ti lapi apply kam pulit lapi apply kam spy lapi apply kinu ki kam ong ipi kin ai bet kin jaka training ti din mak ka daw baka voice of the people party ka politik haki kadai ka ba per na pedeng ki politics ngong epi din namar kata daw baha utau bastat ondang ai susu ka jingstat namar ba penen kam ha utau bala don ka jingstat uba klem penen kam on shimno wat ya kata ka jingstat ka ba udon te kapan kan mau nga hang ne ba balai ba kini ki MDC jengi balai ba kini ki noyalam ki jengi kim nom bit kim nom biang ya kapan yalam yangi ki pai ba dei namar ba kim don ken kata training ngitip ba barbor u kunlung hi hapor marshu khaga kami lada imei ipa jeng te kunlung im nom keren im nom hikaya i to tip ba mai in mansawe iyo katari iyo kading iyo kamau jadi namar kata daw barki kimi ki kpa kisat hikaya lagi kun kiti
kenang makin light ni kejing mansau. Di ngai kublai kerpang ya ka Voice of the People Party bakan ka jingmut jing perkat ka jongki ka perpat ka per bak labak bat kiwei. Di parari kat ni kejing sempang ka jongki. Kat ni kata ka jingmut jing perkat ka jongki baki don kata ka norm ka scam ban IT na matagari bakajat benreu. Hato mga mapi ngimnom kersannya ki. Hato mga mapi ngisupet dang di kemat. Hato mga mapi nginsu sngew tang nak skor. Hoi, kinoilam ki babiang. Kinoilam ki babiang. Kinoilam kinoilam jeng ka Voice of the People Party kita kinoilam ki bos kam ha kata ka nongrim. De kumno ken mga mapi ngim ai ka kersannya ki. To mi no pai ba. Nagano ka party. Nagino ki kenhun ki ba pipidon mi syakamat bagian kersan ya ka Voice of the People Party namar ba maki haki kedon kata ka jinang ka jing start bar ka jing slur bar ka jing sempang kat ba sempang maki om don oi pi Denmark ne kadau ba balai ba ki kam hapo juga jela ka jingi ka pending lot balai ba ki hospital kimbiang balai ba ki skul sarkar kimbiang balai ki surok kimbiang balai ka bam ka marbam ka mardi kam nombiang balai ka khai ka pateng kam nombiang ong yapi dei bangi yo kita ki nongelam ki bom tip dei bangi yo kita ki nongelam ki bar haspa dei namar bangi yo kita ki nongelam ki babi to yami no gen bagian kersannya ka Voice of the People Party namar ba maki kila don kata ka jingstat ka jingnang kumno pej wat haka daga MDC ka bamantaro haka jingim ka jonga baraka jingim lang ka jingi kadega sen ka banengkong ka bangi sngew ba haswa bakin kin mi kmat haswa bakin mi sya ka partai don kampan ai training kadega digi sen ka banengkong ka banga ka bangangan yo sngew ba haswa ba maki ki yang hakamaran ong ipi ban kontes ngong ipi ki ai kata ka training ki ai ka jikai kumno ban keren kumno ban ong kumno ban yalap bat kumno bat ngim de hiru ban klet ya ka nongrim ka ba maki kidon ngong ya pi pai ba lada no briu ubabat ya ka suloi lada klaim kata ka training ka don pat ka jima na mata jengu kumno un siat ikan ka suloi kumno un siat bat kumno un tep kuli kumno un fire haba claim training pile bastat manang yala de yap yala de em de na marka kadau baka Voice of the People Party ka ai training ya kita ki briu ki jongki haswa bakin mi seka badan thama ban yale thama kumno ban penbiang ya ki tup ki tang kumno ban penbiang ya kita ki kali ki motor kumno ban penbiang ya kita ki sut ki boot ki kumno penbiang ya kita ki helmet kaban yada na banta jongki ngong yapi parari kaseng Voice of the People Party kamde kata kaseng kaba ngila ban nyon lamanyon kamde kata kaseng kaba ngiyo tang bar khiram kamde kata kaseng kaba ngiyo ban nyon ngong yapi Henry ka Voice of the People Party ka dihok ban yo ka jiro namar ba ki kam ki jongki ki babha bar ka kam ka jongki ka bapen skam shu yanga bat ya pi ngong ye pi pai ba bi je Denmark ka daw wala kano ka kam ka bangis ngile join klem ka training tertib baka de jima di Denmark ka daw baka Voice of the People Party ka penlang iya kini ki briu ki ba yo iya kini ki briu ki ba apply kini ka tiket bakila yo kini tiket embassy bakin kongu uru bakin airu kinja ka training ka ba fair na banta jongki di parari ngaras go tenat ha hadu kata-kata namar bangayo kum kene ka khubor na kaliang jong ka Voice of the People Party ti tangga ni video ki jonga hakan ka por ka bamanta khublei shibun bat khublei jarngu khublei